Kajing bambiang ka surak bat kajing bambiang kata kajaka berat nyut hi hakani ka shnong kala pelong ya kani ka shnong sangling ka badan hang ni hapo nong po bakin khang sundan ya kajing wan the nyut hang ni hapo jaka ka badai ka jaka the nyut hang ni hapo nong po hapo Riboy district naduk ka sipalai te mentaka singi nakaleng jong MLA kinong mi khmat na po jong ka municipal board bat kumju ru ki rang ba shnong ki lawan hakani ka jaka banwan jurup khnang ba kinwan tip ya kata kajing ka ba kum ki paj ba hi ki don halor ka jing don jong kani ka jaka the nyut hang ni hapadeng jong ka shnong te ka ka ba ki nakaleng ki nong shnong hang ni ki don ban pensngau ngin yakran bat ki bat sobha ban ye ne bat ngi hakani ka kubo Pilayatip hakine kisngi na kaliang ka dorbarsnong ka jungi ngila pensangya ya ka jingwan the nyut hangne haposnong jungi de hadu menta kasngi kala lai sngi kanthi dei anda ka dorbarsnong kala sim ya kane ka sinjam ban khang ban wan the nyut te kala donru menin kasngi ban kaliang ki rang ba snong ba pher ki bahap apo kanong po taung kilawan ban kerpat yangi kasnong ban penlaj yaki ban ailat iki bakin the nyut biang sa cisin han rengi da kawai kasur bat kawai ka jingmut haringkat ka jinge trilang bat kasenjung ngi la sim ya karai bangin om penlaj dalile kat ba maki kim patla ban penurlong ya kita ki mat jing dawa ki jongi ka jingkeli ka ba ngi kum ka dorbar snong ngi kwa banbu sya ki bor ki badai pek lane ki ba peniat ki ba maintain ya kane ka solid waste management plan ba barok si kata syai fija na kaliang kajungi ngila ut ngila nam la bun sin ya kibor peniat henrei omdon bapatiau omdon basngap ya kata kajing yam kajing leniar ya kata kajing sosat kabangi kinong sunong ngimat tingibu kane kajing keli barok si kata belai pi amat la lane pia kelut pi miok sngew ya kata kajing dawa kijungi tang arsngi menin ngikang kilawan ut wan yam ba ka sor nong po kan resma yutung ngimdon jaka berat teperkan mepi mangi hang ne daki pos ne menta kai ka banja yangi kane ka jing the nyut pathar ka jungki ka penkhen ru ya ka anju ka NGT hagaju ka por kalong ka jing le ben ya ka mei mariang wat ladang idai banyap ru ngin ya le bet hadu bangin da poi saka thong jong ka jing job kata ka dei ka jing rai jong ka do pasal ha ka bidi bat kane ka jaka tenyut mo kajing sma jong kene kajaka kene ka shnong sangling la de ka wei ka ba pendu thia du dem yaki ka ba penlang a pisa yaki kham tam manta ka porliur ka porslam ki kat no kajing jabo jong kene ka jaka mat PUI hadu kan no uskan uboy ha kene ka jaka tina kaliang ka jongi kum ka senjung iwan ban kersian pura ya kene ka sinjam ba ka dorbar shnong kasim bat nakaliang jungi ke senjuk ngiyeng rengkat bat ke dorbar snong ban persya ha ka beidei bat kani ka jingwan tenyut hangni hapo snong sangling hadukat kini kisngi nakaliang ka dorbar snong kayaisya nakaliang ka senjuk kayaisya ngidang ya kren ni nakapor syakapor bat ngikerpat ru ya ka department ka badipej ya kani ka marten hangni bakin sobha banle ino lem kumta ka senjuk wat ka dorbar snong hi kan yang persya kat bang impat urlong kane ka jing trang kane ka jing kwa lane kane ka jing dawa ka jongi kum ka senjuk ba ya kane ka jaka nginang persya be nginupat sya bakin wan banthe ye kinyut te nakaliang ka jonga bat nakaliang ka senjuk hi barak kowe ni bu ya ka jing kerpat ya ka sorkar bakade ban le kham kloi ha ka bai de bat kane ka jaka thenyut ang